Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ha ka 20 tarik u Risaw 2020, u MDC jong ka Nongstoiñ Constituency, u Bah Gabriel Wahlang, u la noh jingïarap 65,000 tyngka sha ka Nongstoiñ ASHA Worker Unit ne ka NAWU, kaba long ruh ka kynhun jong ki ASHA, kum shi bynta ban ithuh kyrpang ïa ka jingtrei shitom bad ka jingnoh synñiang jong ki ASHA sha ka imlang ka sahlang. Ha ka jingïalang kaba la long ha Vani Hall, Pyndengrei, la ïadon lang ruh ka President jong ka NAWU, ka Kong Leniency Marwein, ka Secretary ka Kong Monica Thongni, lem bad 179 ngut ki ASHA na kylleng ka thaiñ Nongstoiñ. Kane ka jingai jingïarap jong u MDC ka Nongstoiñ sha ka Nongstoiñ ASHA Worker Unit ka long kum ka jingïarap ba kyrpang ïa ki ASHA haba ki donkam kyrkieh ïa ki lad jingïarap. Ka jingtrei ka jong phi ka long ka nuksa ïa nga kum u MDC uba rit, uba long u shakri uba rit jong phi, ba nga ruh nga dei ban bud ïa ki nuksa kiba phi phi la trei na ka bynta ki shnong ki thaw ki jong phi. Ka jingwan ud ka jong phi ka pynlong ïa ka mynsiem ka jong nga, kaba ong ba nga dei ban ïadon bynta ha ino ino i bynta ruh, nga dei ban ïadon bynta bad phi. Hooid, shibun ngan ym lah ban ïadon bynta, hynrei ka sur ka jong nga ka long ban kren na ka bynta ki jong phi. Kiei ki benefit ki jong phi ki don hangne, ki media ki jong ngi, kiba pynsngew ba kane ka sur ban pynsawa ba nga kren, ban pynsngew lem ban ong kaei ka jingdonkam ki jong ki ASHA. Nga kwah ban ong ba ka sorkar ka dei ban sngew lem ïa kane ka jingdawa ka jong ki. Barabor ngi ong ka jingkoit ka jingkhiah ka dei ka spah bah ka jong ngi. Ki ASHA ki la dei ka spah bah jong ki shnong ki thaw ki jong ngi. Mano ba trei kham bha shuh shuh ban ïa ki ASHA hapoh ki shnong ki thaw ki jong ngi? Ngi don ki nurse, ki don hapoh CHC, ki don hapoh ki urban center, ki don ha ki sub center. Hynrei ha katno tylli ki sub center ngi don ha ki jaka ki jong ngi? Katno tylli ki PHC ngi don ha ki jaka ki jong ngi? Na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ka jngai palat. Ki briew ki paidbah ki ai ka jingshaniah ha ki ASHA. Ka sorkar ka la donkam namar kata ban ithuh ïa ka jingtrei jong ki ASHA. Ba i long ki iktiar na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah jong ki shnong ki thaw ki jong ngi. Lada ki ai ka bor, nang pynkup bor shuh shuh ïa ki ASHA. Nga trai nga kyrmen ba ki ASHA ki nang trei arshah shuh shuh ïa kane ka kam kaba ki bat mynta. Wat i jingïoh i barit, ka jingtrei ka long kaba i shyrkhei haduh katta katta. Lada ïoh ka jingïoh ba kham bun lei, katno ka jingtrei ka jong ki kan ïarap na ka bynta ki longïing kiba duk kiba suk ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Nga ai skhem ba ka sorkar, kumba phi la leit ban dawa na ka por sha ka por, ka sorkar kan sngap bad kan sngew lem ïa kine ki jingdonkam ki jong phi, kaba ngi ïohi khamtam lei ha kane ka COVID-19. Ha kane ka COVID-19 kaba jia kane ka khlam, ngi la ïohi ka jingtrei shitom ka jong phi. Katno phi trei shitom. Kat shiba leit ba shong ban ai sanitizer, ba shong ban thoh kyrteng, ki dei ki ASHA. Kim dei samla jong ka shnong, kim dei mano mano, hynrei dei ki ASHA. Lada dei la ïoh COVID, la ïoh nyngkong ki ASHA. Hynrei ngi ong ïa phi, ai nguh ïa U Blei. Namar ka jingtrei ka jong phi, U Blei u ïohi ïa ka jingtrei ka jong phi. Kaba u ong ba kine kim dei ban ïoh kum ïa kane ka jait jingpang kum ïa kane ka khlam. Ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei. Ka dei ka jingtrei ka jong phi, ka jingaiti ka jong phi ïa ka kam, ka pynlong ïa phi ban lait na une u khlam jingpang. Bad ngam ju ïohsngew ba ki shnong ki thaw ïoh ba ong ba ki ASHA ki la ïoh. Man ba nga leh ba trei shitom da ki ASHA. Haei phi lap ba don da kiwei lap da ki ASHA? Ngan ai ïa ka jingïarap kaba 65,000 na ka bynta kane ka association ka jong phi. Bad kane ka jingai ka jong nga kam dei tang ka, kam dei ka kut noh mynta ka sngi. Ka dei tang ka jingïasdang jong ka jingïadon bynta ha ka lynti ïaid ka jong ngi. Nga ruh ngan ïaid ryngkat bad phi. Ka dei tang ka jingïasnoh kti lang bad phi, to ngin ïa ïaid. Bad lada don donkam ha kino kino ki por kiba nga lah, nga kloi ban ïarap ïa phi, ïa ka association. 179. Te lada phi pyrkhat u tong 65,000 ba nga ai, ïoh ka pynkulmar ïa ka association ka jong phi, ngam kwah. Nga kwah ba ine i bor i barit ba ai kan long ba kino kino kiba don ka jingeh ka jingshitom jong ki para ASHA, ba ka la don ka fund na ka bynta jong phi ba phin shim fund lem nangne. Lada kato ka fund jong phi ka la lut, sa wan biang bad nga. Ngan tang kloi ban ïarap biang ïa phi. Kam dei ba nga ong ïa phi ka dei ka lynti ïaid ka jong ngi. Te na la lut kato ka fund, nga ruh lada phi ai por te nga tharai ka dang don ka la. Lada phim ai por te ka la kut. Hynrei lada phi ai ka por haduh ban da lut, nga dang teng biang ïa kine ki jingïarap ki jong nga kat kaba nga lah. Khnang ba kan long i umpohliew i barit na ka bynta ha ka por ba phi shitom.